Pdiang sngewbha ïa phi sha ka kabu kaba sngewtynnat bad ka NV Shoppe. Lada phi wad ïa ka lad kaba suk ban kamai, ïa ka kamai kaba passive katba phi dang sngewtynnat ïa ki mar ba man ka sngi, phi don ha ka jaka kaba dei. Da kaba pynïasoh bad ka NV Shoppe shuwa ban kut une u bnai, phin sa ïoh ïa ki jingpynhiar dor ba kyrpang ha ki marbam ba kongsan kum u khaw, u dal, ka dud, bad ka shini bad baroh ki jingdonkam ha ïing. Ne nga sngewkmen ban ïasam ba katto katne na ki dkhot jong ka kynhun jong ngi ki la kamai hapdeng 600 haduh 5000 tang ha ka shisngi, baroh da kaba trei shipor. Kane ka jingpynshisha kamai kaba phi la ka pynpaw ïa ka jinglah jong kane ka NV Shoppe bad ka pyni kumno ki dkhot jong ngi ki ïoh ïa ka kamai kaba heh da kaba pynlut por tang khyndiat heh. Da ka NV Shoppe, phi pynhiar ïa ki mar kiba phi la ïaid lypa, teh ïa ka jingïadei, bad kamai ïa ka bai lutksan, baroh katba phi dang pynduna ïa la ki jong ki jingdonkam ba man ka sngi. Wat nym pynlehnoh heh ïa kane ka lad ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot jong phi bad ban ïoh ïa ka jingpynlang pisa kaba heh. Hato phi la pynkhreh ban sdang? Join ïa ka 7 Star NV Shoppe team jong ngi jong ka Meghalaya da kaba ñion ïa ka WhatsApp link kaba don ha ka description harum. Ngim lah khlem da pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka company ba best ïarap ïa phi ha kane ka lynti da ka jingïatrei shitom lang man ka por.